ngap yang subhai pi ki bapej igni video kani ngapor kani video ka long ka badon kam hanam ta jong pi ki barep usan rai mar ku mangitip usan rai de jing thung uba koridor bha badon kam bha nam ta ki nong rep hapo ka jela ka jungi Meghalaya hapo ri bhoi ru ni rep bha usan rai nang ta po Jaintia Hills ki bubun bha ki nong rep ki rep usan rai bat ki kamai bat ki im da ka barep usan rai te wat lang itip bolong badon kam bha ri don katu kat ni pat ki jingpang bat ki khnyang ki bakta bha usan rai bat ki bala banwan rai ka jingdu nong ka bakrau bha nam ta ki nong rep ki barep usan rai na ka daw bun na ki pedeng ki nong rep bom don ni ka jingtip ka bakham banya ki jingpang ki mi thu ki jingpang bat yu khnyang teng teng ka wan ra ka jingdu nong ka bakrau bha te kani video ngan pen ep ki katu kat ni ki jingpang ki bajur bat yu khnyang bajur bha hakisla bahau diang jong ni u chenrai hoit ki don sibun ki khnyang ki don sibun bha ki jingpang hare kani video ngan batai tang hi bakham jur te kumbangi tip bola ka dong de way na u variety ba pau ka perthai barok ka way ompat don ka rong ka ula ka dong ka kor kumin kanten ka de ba he tam habai nu jor ba ki way pat ki variety jong chenrai ha ka perthai barok ka way hi tingi su kumen bhai kata te wala ka taru ula ka dong pa u de way na variety uba telot bha bani le persha pat iki jingpang te nak ta ka daw ngi don kamban tip ban sumar bat ban yada knang bangin yo ne u shenrai u ba he pura bat ka quality ka babha ka wei ga dingin jingpang live spot bat ka baar pat ka dingin jingpang live blotch te live spot ka dina ka daw jung u kulita tricom cap cc bat live blotch ka dina ka daw jung ni khnyang jingpang tafrina makulans bro artli gi fungus tigi bala ban penyap ka sla bro ka wei tengah kerpat ipi bapin pej igani video haduk bandukut bapin itu bat pin la ban penyap pair kanu gedi jingpang live spot kanu gedi jingpang live blotch bat kumno ban yada bat sumar igani jingpang nang tau don so ni khnyang shoot bororu ubabam yo do not jong shenrai kumju yo singro ubam nan ni na jorong urung sapo sadu sapo la dengim sumar ula ban penyap yo diang baro uwei te pila ban i ondal ajur ba ki don saniki ej jong kiro ki bami sabar te yigini ru idi khyang gi bajur bha ba pidon kam manyata tigani gi jingpang live spot kumang long ip ka dei na ka daw jong khyang jingpang kulito tricom cap cc phila bani i kani gi dor ki dak jungka banongkong e ki don ni kini gi spot ka balong pulun phila bani i kani gi dor bat na kan riang ki sop de kini gi bastem bat hadin kata pan hapdeng ki sedang ban longrong de pei rong li to bat ki sadon gini ki dak yong hapdeng jong gani ka spot te gini ki live spot ki long ki bahe kumba cnc do rnc por sedang gum to te suki ki nang he bat om dei tangga wei gini ki live spot ki la ban don ar lai haga wei gesla saw santliru ki la ban bon te suki kat ba gini ki live spot ki nang he ki sai sno lang ondala sno lang kan pelong ini gesla ba ro ko wei bakan long yap bakan don kini jingpang kalong rong keti tu bat ka yap no bakani ke sla kamla su bantri kamai airu kamla ban sla jingbam bat kan sakta e ka jing he jong shenrai sepo ushenrai umla ban he pura naga daw jong kani ka jingpang ti phila ban i ni ka dur da ka basai bha kani ka jingpang live spot kalong gum ni ti phila ban pet hagini sla phila ban yu i kumno kalong ka ba he bha te mantangan pen i pat e phi kani ka jingpang live blotch pin yo i bhai ka jinga pher rak ba phi pej egani ka dor pej ka live blotch pan karukum long kani ka dak banong kong do basedang hagi sla ka long khamret phila ban igini ki spot ki baret ki batang kumba cmm do rmm ka jingret bat hanri ki bon ba pat phila ban igini ka sla ki don gini ki spot baret ki don shibon bha ti suki kini ki spot kat ba kinang he kini ki bopon bha priau rew kat ni ki don hagi sla te suki kini kita sedang he berki snok lang iwe te onda kila ya snok lang barok kini ki live spot kani ke slaba barok ke kan long terkhong long kumbala ingding kan long terkhong tu tingi khot igini ki live blotch te phi kum ki nong rep nga try da ka ba phi yo pej ye kani ka dor ka bang pen ep phinom kulumara ma phini thu ka jinge pher ka ba pura ba pedang ka live spot ba ka live blotch kani ka live spot phila bani ik kani ka spot ka long kham he ka long pulun kham he bagani ka live blotch kalong ki baret kini spot te ka jingta pa kalong kumjo kani ka live blotch ru kan penyap ka slab ro ka wei ka live spot ru kala ban penyap i slab ro ka wei ladangim sumar ka por badai biang te na lor kini ki jingpang slab ro arteli don so wei par uknyang bajur bha
Yausen rai uta di bengi ongki shoot bara uniu knyang shoot bara udiu knyang bawan ban khap leng bat ubabam mikini ki dok not jong sen rai omdei tang sen rai wat iki nong rep sing ro uniu ju knyang la ban bam mikitu ki dok not jong sing bat ubam urung sepo ba uniu dok not uniu ba dei na pedang u yap no u stem no balara pi ot sepo pinlap bagi don gini ki knyang ki caterpillars la ni ki larva bagi khot ki bapar ba ki babam uniu dok not jong u sing ba sen rai te kar komlong jungki kalong bau sedang nani dok not na jrong ba urung sepo urung sa do sepo te ondala kham jur bha ula yo ban bam stu sepo ki dak jong u ki phila ban yu i ba ki mi kini ki et jong u ro na trai ki longum ki skur deng ki bestem tu belong proi ki mi na kini ki dieng jong sing bat jong u senrai te la re pyu i kata kamut ula don ula rung sedu sepo ula jur bha dan ro ba sedang na jrong ban rung pide ban sumar yu ni knyang te kini lai teli kidegi jat knyang bat ki jat jingpang ki bakta e ki sla bat yu dieng jong u senrai hagani video nganam ya keren ni ki knyang bagi jingpang ki badon sapo khendau jong senrai henry tang i ba sejrong te khendiat pat e ga jingada e gini ki jat jingpang kani ki jingpang leaf blotch bat leaf spot baro arteli kidegi jingpang fungus te nam ta jong ki tu ki bapenon kam dawai chemical ki la ban spray ngala ban ai phi ka kertang dawai ro hari nam ta jong phi babun pagi badap organic yau ni u senrai te kat tu ni teli ki points ngan batai phi kumno ban ya dai ka ni ka jingpang hoj ya ka ni ka jingpang kumno ban ya da details ka jing batai ba pura ngala dep ban batai ka we ka video ka bang dep upload men sem snem hari mantangan ai kat tu ni pat ki jing tip sai sien nam ta jong phi ki nong rep ki badap organic banongkong e yau senrai lar pi kwa ban yada na ka jing kta jong ni ka jing pang phi de ban thung kloi ba mde ban thung slam not ubnai april udei bo biang ba pin thung yu san rai mde ban thung sadu ki banai me tayo ba khado la ni ki jun phila slam ha ban thung te ka jing kta jong ni ka jing pang ka jur ba na mar ka ni ka jing pang leaf spot ka sedang ban wan na du banai julai bat ka ni ka jing pang leaf blotch na du agos ya khmat kala sedang ban wan gani ke jingpang telar pithung kloi na do banai april kamut lara wan gani ke jingpang u jingthung jung phiula he ula kham khlan kam dala than su ban kata hadu kata ban pendu nong phi namar da pithung slam uniu senrai umpat yo ban he pura sepo kala wan no gani ke jingpang phila ban i ni ke dur bang la bu kumno ula ban penyap ki sla barok ko wei bala da ki sla ki yam kimla ban trikam kimla ban sna jingbam bat uniu senrai jung phi unam la ban he pura pinom yo senrai ba met ba telar phi yo senrai ro phi yo ki baret te kan de ke jing du nong ka bakrau bai ki nong rap panongkong e thung kloi yo senrai ubnai april la biang ba pin thung ka ba ar pan la phi sedang ban i gani ke jing pang ha ki sla namar ukta bor ki sedang shwan ki ni ki sla ki ba kham na po kini ki bottom leaf ni ong ki bana jan ka khandau telar phi i ba kala jor ba khap i ni ki sla bu ka kriak la ni ka kho lum si jaka bat sa thang no ikini kisla nai su i kum tu habun la ni hapo lum na mar kani digi jing pang fungus ki digi baya bet ula ban ya pur no wave slash no way jing thung bala da phim sumar ka por bade biang kala ban pen pur ya kani ka jing thung kini ka bun jing pi barok ko we bat kala ban wara ka jing du nong ka bakrau ba ti phila ban khap ini kisla lum si jaka bat thang no ikini kisla khnang ban ya da na ka jing sapriang no way jing thung pot jing thung kani ka de ka lat jing da ka ba ar ka ba phila ban le nam ta jung phi ki nong rap ki badap organic tela ra phi bagani ka jing pang ka pur step ba ka roi step ba hadin ba phila dap lum ban khap igni ki sla bla dap yo igni ki jing pang phila ban spray da ka dawai bodox mixture kani ka dawai ka bala ban khle da ka tutia ba ka shun ki nong rap organic ru ki la ban panon kam igni ka dawai te phi spray da kani ka dawai bodox mixture hakini ki sla ki jong phi te kan wan ra ka jing da na kani ka jing pang leaf spot bat leaf blotch kini ki lat jing da ka dei tang nam ta kini ki jing pang sla ki badai do fungus mom dei tu khunyang shoot bara dei la ka jong hi ka ru me da te ka balai pa ka jing da ka long ba yoni u new sambai shwa ba pinthung phili ban pedam ha ka dawai trichoderma bat pseudomonas pedam me kini ki sambai hakini ki dawai trichoderma bat pseudomonas kumba lai pho minute ai
nang tasa thung ni ki yegini ki sembai tela da phim yo ki trichoderma la ne sidomonas phila ban pedam ru yegini ki sembai ha ka dawai bodox mixture shwa ban thung khang babakan ai ga jinga dana kini ki knyang jingpang ki badon ha u sembai te na ka bentau ni usut barar par uni knyang u babam uni u do not barung na jrong ba u lech du sapo te uni ru phide ban pek phikir bha por ba phile cheleng khanai ap hadu banda bon pen mi itu ka HU bola bam sedu sapo ladu badang sedang tu bola dang sedang ban sam uni u do not la de POE phide do ban sedang ban sumar te la da de ba phirap organic phila ban penon kam de ki dawai organic kum kan neem oil phila ban spray kade ka wei na ka dawai ka ba la ban ai ka jinga da nang taru ki don ki dawai ki bangi khot ki entomo pathogenic fungi na po shillong na po biological control shillong phila ban yo ka ni ka dawai na po apar shillong te phila ban let mi ro na ki agriculture office phila ban pa ni ki dawai kini phila ban spray ku ban kong ude dawai kum u biuvere basena kini ki dawai ki ba phila ban spray ha kini ki jingthung jong phi kila ban ai ka jinga dana uni u knyang shoot bara ten la daw la jur bhapat ha ka per jong phi la siu la bam lut ikis ing yu do not nang tau la jur bha ka bun barok ka wei la neu shan rai jong phi barok ka wei te la phi penon kam daga dawai ban spray ka don ka dawai ba phila ban spray kum ka dawai dimethoate kani la phi thet phila ban spray CML ha ka silitar ka phila ban khle phila ban spray kan ai ka jing yada tela da uniu knyang la jur bha ha ka jaka rep jong phi borok ka wei tela phi don kam mi dawai ki ba yarap ban yada uniu knyang shoot boror ba ba mi do not wat phi ki barap sing ro te phila ban comment ngala ban ai phi ka kerteng dawai ka bala ban yarap ban yada uniu knyang shoot boror te ha ni video man ta singi tangki ni ki jing tip ki badon kam nam ta jong phi ki nong rep ki barap chen rai tela phi don kam ban tip kham bania phila ban comment ngala ban sen ni phi ka link ya tu video bangla shna kumno banya da igini ki jingpang ngala batai kham banya te la da phidon kanu nu jingkli ru phila ban comment te ngala ban pen shai pat ha ka video ka ban sawan kani ka long nam ta jung phi ki nong rap kum ka jing man toy namar la da kum ki nong rap ni long ki ba start bat ki ba tip ye ki jingpang jung jingthung kum ni la ban sumar ka por ba dei biang khnang bingin la ban ya da na ka jing du nong kum ki nong rap teng teng la ringi pe gini jingpang ngim da pikir bhangi ong da lelei ula yap uslam lelei herla da kani ka jingpang phiklam sumar ka yo ban kta na du banai agos la da gisla ki lastang ban yap no na du banai agos se khmat ka jing he jung ne u shanrai kan kta por bati phi ong lelei u yo be banti tang ba ka size jung ne u jung shanrai ba ka quality jung shanrai kan saduna na ka daw jung ni ka jingpang namar umyo ban sanpura herla da phila ban sumar bat umyo jingpang ai hadu ba phinti ushin rai jong phi phinyo u ba he pura bat ka quality ka rong ju ur ka long ka babha te kum ki nong rap ni don kam ban tip igini ki jingpang ba nge dei ban tip kum no ban sumar bat ya da igini ki jingpang te kubli shibun ngin sai shampat ka wi video ka ban sawan te ublen kur khui phi paro kubli shibun